Ha ka jingim briew ki don la ki jong ki jong ki jingsngewtynnat, la ka long ha ka riam ka beit, ka kup ka sem, ka bam ka dih, ka trei ka ktah, bad kumta ter ter. Mynta pat ngin wanrah sha phi ïa ka jingim jong uwei u rangbah uba shong dukan ha Kynton, Laimer Upper Shillong. Une u rangbah u dei u Bah Esdington Thangkhiew, uba la 57 snem ka rta, bad uba shong ba sah ha Nong Umlong, Upper Shillong, ha ryngkat ka kurim bad hynñiew ngut ki khun. Une u rangbah u don ka jingsngewtynnat ban kilan met ïa lade, ban ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah bad kaba khlaiñ. Ha ka jingïakren bad u Bah Esdington Thangkhiew, u la ïathuh ba man ka sngi u ju mareh step bad leh ïa ki jingkilan met hashwa ba un leit shong dukan ha Kynton. Une u rangbah uba don ka jingsngewtynnat ban mareh man ka sngi haba u leit sha Ïewduh ban leit thied ïa ki mar ki mata ban wan die ha dukan, um ju shong kali, hynrei u shu mareh. Bad ha ka por ba u wan phai na Ïewduh, don teng teng ba u mareh, bad don ruh ba u shu ïaid ryngkat ki mar ba u rah ha ki kti. Kyrteng nga te nga dei Esdington, Esdington Thangkhiew. Ha Nong Umlong hi. Shong dukan, katu ka shuwa, katu ka lockdown hi, mynta nga shong dukan. Hynrei mynta te nga leit bylla mistri. Nga ñiah auto baroh kin. Nga kamai auto, hadien te pat, mynta kamai te poi ka leit bylla mistri kumto. Leit kamai. Leit bylla mistri, nangta pat de, nangta ym ïoh kam ym ïoh jam te poi ka shong dukan hangne kin. Te naduh ba sdang lockdown kin poi shong dukan hangne. Khun la don 13 ngut, tang ba ki sah tang hynñiew ngut mynta. Oh, katu te ngam ju kwah hi ban shong kali namar nga sngewtynnat ban ïaid da kjat te. Shu pyngngad ka met shu hi. Kata ka daw nga kwah ban ïaid da kjat. Nga ïoh shong kali ki paralok ki khot ban ai shong ruh ngam ju treh shong hi ne. Nga sngewtynnat ban ïaid da kjat. Oh, nga te mynta te ma ngam shim rin ïaleh football mynta, naduh dang samla, naduh dang khynnah hi nga ïaleh football. Te pynlong ïa nga kumto ban lehkai kumto nga kwah sngewtynnat ban leh ki sport ki baroh. Na ïing te nga mih mynstep morning walk te nga leit sha Pamadan nga mareh 6 baje san shiteng mynta nga leit mareh. Te nga wan mareh sha Pamadan, da dep wan lehkai mynta te nga leh exercise khyndiat ha ïing, hapoh jaka lehkai hi. Te nga sa wan na sha ïing. Trei kam trei jam pat ha ïing la jong. Nga shu ïarap hi ka met ka phad jong nga. Shu ïarap ha ka met ka phad. Nga don 57. 57 snem. U Bah Esdington u la ïathuh ba watla ki paralok ki khot ban shong da ka kali lane ka ar shaka, hynrei um ju treh namar ba u ju don ka jingsngewtynnat ban mareh bad ïaid da ka kjat ban ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah. Kaba phylla ka long ba u Bah Esdington Thangkhiew naduh ba u la sdang ban kynmaw ïa lade, um pat ju ïoh ka jingpang ha ka met jong u. U Bah Esdington Thangkhiew u shong die juti slipar bad kiwei kiwei ki tiar jingdonkam ha ïing ha sem ha khmat kawei ka dukan die jingbam. To mynta ngin ïa sngap ïa ka jingïathuh ba kham bniah na u Bah Esdington Thangkhiew. Ngam don jingshitom jingpang re hapoh ka met jong nga te. Ki don ma lah ban lehkai te. Ka ïarap ha shibun ïa nga. Ha, ka ïa ka jat jong nga ka ïarap ha. Man ka sngi nga ïaid ka jat beit. Ngam ju kwah ruh ban shong leave jong ki paralok parajor kin. Ki kyntiew ïa nga haduh ki scooty ki kali baroh paralok te ngam ju treh ruh ban shong. Snat hi ban ïaid ka jat. Leit thied mar ha, na lut ki mar nangne nga leit thied, nga die khyndiat ruh nga leit thied ruh khyndiat hi tu. Ngi die te nga leit thied te ki ja sipar ki ja kine ki tin khatyut, ki tin khatsyndrum. Kine ki tiar, ba die ki tlai ïa nga die, ki muja ki nga die, ki tap mo ïa tu nga die lang ne hi. Nga trei mynta te nga shu bylla mistri. Nga ju ñiah auto baroh. Mynta te ngam ju trei ei re namar ba shu die beit tang ne dukan ne hi. Oh, nangne te nga shu ïoh ban thied jingthied khyndiat sait ne dukan te. Oi. Nga ïoh ban thied jingthied khyndiat nga la ïa pyndap te ki khun ki don hi ba bylla hi tu ki la ïarap lang hi tu. Nga shu kyntu kynpham ïa ki ruh ba kin ïa leh mo leh ma nga kin long tu ba smat ba sting. Nga shu kyntu ïa ki teng.